Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Mynne mynstep ha ka por kumba 5:30 mynstep la lap ïa kawei ka met ïap jong uwei u briew kaba la bret ha surok Lad Rymbai Bypass kaba hap hapoh ka East Jaintia Hills District. Na ka liang jong ki pulit ki la ong ba ïa une u briew la suba ba u la shah pynïap na kawei ka jaka bad ïa ka met jong u pat la wan ban bret ha kane ka surok Lad Rymbai Bypass. Ïa kane ka met ïap jong une u briew la lap ba ïa ki kti jong u la khum da u tyllai, katba ïa ka khmut bad ka shyntur jong u pat la lap ïa ki dieng mong ba suba ba la shah shoh. Bad kumjuh ruh la lap ïa ki dien ot ba la shah ot ha ka met ka phad jong une u briew. Ïa ka met ïap jong une u briew la kit noh sha SDMHO Civil Hospital Khliehriat ban leh ïa kaba donkam, bad ïa ka met ïap jong une u briew la buh hapoh Khliehriat Civil Hospital morgue. Ka jingjrong jong une u briew ka long kumba 5.5 phut bad u la phong ruh ïa ka patlun jeans rong ïong bad kumjuh ruh ka t-shirt rong jyrngam. Kumta la kyrpad ïa kiba ithuh ïa une u briew ba ki dei ban phone noh ha une u nombar 9862091578. Sa shisien 9862091578 ba dei jong ka IC Lad Rymbai.